Nakajinglit kang kerdap ka hinyaw trap youth council yaki artli ki kam balapenyat dagi barjala klem ka trading license bakentop ya ka parking lot ka badan hadhan geti bat ka ola showroom ka badan halat mau pram dang hakini ki kendiat banai ki baladam kane ka seng haka sitare unai luar arhaja arpusan kala lej banyak kendo yo ba Tony Winston Lingdo executive member ka triat ban kerpat yo ubu umdei ban ai satya ya ka trading license syakini ki brio. Habakran sikilat pathai kubor nakaliang Education Secretary ke HYC uba en lang sawian ulaong. Bahadin bakaseng kalakang kirdap yaki kam jong ginigi barjala kila persyang ban yo ika trading license naka ki HDC bat kumta nakaliang kaseng kalakentu yo executive member ba day ban ai satya yaka namar bagini kibrio kimsyam labot renti yaka rukom traikam ka council. Nalor kata ulaong banakaliang executive member ulakular banakaliang ka EC hadu menta kampat ai satya ya kinu ki trading license syaki barjela kaliang jong ka HYC minta kesengi ngilawan ban ya kendu ya iam ketrit no kabede bat kai artli ki jakat rekam ki bala punya de ki barjela kata kadai ka parking lot bala punya dau pawan bauri hakai hapo dhan giti bat kawai pat kadai ka ola showroom ka ba don hang ni hapo lat mo pram jiki mo pedang ka jingwan jungi ban kendu iam kalong ba hadin hakini ki kendiat banai baladap mo nakaliang jong ki tukhat jong kasang ilalej ban khandra yakini ki artli ki jaka jong jaka ke business establishment jong ni ki barjala bat haka jingsham ka jungi ilalap yakini ki artli ki business kala pinyat yakini ki barjala kemudian ni kata trading license awat ka Abide bat ka te parking lot ba pinyat du pawon bauri kila yo tangi ke NOC nakaliang kasong handai kim pajo pat kata trading license but nakaliang jongi hadin ba ngiladap ban khang tala ikini ki artli ki jaka trikam ma hadum tamnang I ba kini ki artli ki business ba pinyat ki barjala kim shimla lut ban place satya dai kal don pat kajing tip ba kini ki artli ki persang pat ban one ban apply kata ka trading license nakan ka isi jong ka KHDC mo bat hakajing ya kendu jungi pat ngila banjor ba nakalian jong ka isi kamdai ban isu ya ka trading license kini ki artli lut ki barjala namar ba jeng pelong ya kaseng ban bu ya kani ka jeng persya ban isu kata ka trading license so pawan bauri bat sakani ka ula surum kalong ban naduk ka basdang kini ki artli ki jaka trekam kim simla buram dan kim simla ken snap satya ya ka jeng trekam bat ka bor bat ka ya ka ikhtiar jong ka KCC dai kila sedang bat ka business kem da ya chwa la ni klem da ya ling bala ni klem da yo chwa kata ka trading license ka ba ki dai ban yo kumbalik lang kiwi pat kiwi ki business establishment ki penyat ki barjala ni apo kalong ba slong badai halor kini kanong rem ba nakaliang kasang ila banjor ba dalilay nakaliang ka council kamdai ban ai namar ba hoy ngitep ba ka parking lot jungu pawon bauri ki bubon ki khasi ki laban penyat mo bat mentarong ngitep sai ba nakaliang ka hadin ba kadi kadang kini ka policy urban parking policy mo ki bol ki snong ki yo ban penyat ki parking lot tel ada nakaliang juni pawon baru yo ekstern license mo na pinya ekte ke parking lot hangte po dan giti kale sikan ketapat ya ki borsnong ki ba pinya pat ani kinu ki kunhon ki beri para dua persam ki ba pinya ki parking lot lese kan dan kata ka jengkedi ke kamai kaji na ki para dua ki persam jungi ba kumjurun ki snang ba pinya ya ki bersiyo ban pinya ki parking lot limbakan ni ka urban policy parking mo de halor kini kanong rem nila banjor ban dalilay na kalian joka isi kamdai ban ai ya kanika trading license unu pawan bauri bal kumjuru hai kabede ba kanika ula showroom nomor ni tip sai ba ki babunru ki perdok persam ke jungi ki layo ban pinya ki lala bat kot bor ban pinya kita ki two wheelers showroom mah keleng kanong ba silong bat andre kajing tip ke jungi kanika ula showroom kamdai ka company ke bapunya daki perdok persam ke jungi hari kadai ke bapunya di barjala badai lor kini kanong rembro bangi la kentu ya ka yo iam ka trade ba mundai ban isu ya ka trading license nambar kaniru kalong sibenta ka kini no ya kata ka kamai ka kaji na kitu ki perdok ki parasnam ki bapunya bat ki badan ya ki two wheeler showroom po nang ba slong te ka ba sngotenat kalong ba nakaliang iam jong ka trade mah timba kani ka isi jong ka VVP ilong ba nakaliang jong ka isi adu mutamane kampat ai kanu ka trading license ki barjala bat kan yeleru ban bu ki kindon ki ba kamting e kanang ba kita ki barjala kini miwa satya ban ya kata trading license kumba kila wan ban apply le ba kan ka isi Hakaway pat kalyang, hakabaya day bat kakarkhana permi jeri kebadan ham Maus Mai Riboy District, uba enang sawian ulaong. Baka dan kejing persang na utray katay kakarkhana, ban pan ya ke trading license katba, na kalyang o executive member ula pensyay, buklam ay satya yaka. Atu mantap ya budian yang kolong gumno. Oh, ha ka jingi kendu jingi bat IM ka trade mo. Ngelayor ban budien ha ka bede bat ka take robo factory. Kemudian hang tiap mau sumai jorabat mo. Atu nakalian juga isi kalaan ya kata ka trading license.
bat ha ka jingi kren bat ka jing keduk jungi bat iam ilong ba kane ka kane ka kam kedan ha ka mokot duma mo hakut pedang jung kitrai jela mo pedang langut kitrai jela ki be kam trai ketika caka bat nakaliang jongka isi jongka VVP mo hadum tamne limba iam katri long ba impat sim la ai ya kanu ka trading license kalau dan ka jing persang jong tiu bar jela ban apply ka trading license ni na po ka PHDC hindri nakaliang jong iam katri i krem sim la ai nomor badak baik dan ba ongpat ba bakadan ka kis numla bat ai kataka trading license hindri long ro ba nyele ban persang ro ban num ai satya ya kataka trading license syakati shoutu tra jong ka robot factory ka benang tie po mausma jurabat but ini ka pedi ru mah nakalian jong ka HYC wa ni sngo ru ban yero si kadai mah ikani ka jing terkam jong ka VP jong ka VVP jong ka isi jong ka VVP hani po ke HYC nomor ba kamsim la ai ya kita ki trading license mah kumbal haki isi barem ni ba ki barjela tang arlai singi ki wan man apply hapo sityo we kasimpor ke layo but lada kum kisang bahalang ngile ban khang ru ikini kini ki jaka terkam la ni ki business establishment ba penyat ki barjela ngi ba tang hapo sityo ndang ngile ban check ngilap ba ki layo ka trading license ba ngatu ka penduk mesin lo yangi mo kumki sang bahalang ki bajulik khandra namar hakajaka banginyo ban khandra hakajaka banginyo ban khanglat youtuber jela banum terkam hangde rei lengba ka jingyo jongu ya kata katring license haipor ibalingkot ka pensulur upat ban beteng ki business ban penyaru ki business hangni hapo ka jela ka jungi rei lengba ka ni ka jingle jong ka isi batama jong ka VVP ma kan penduk mesin bat kan peru uput baki barjela ki nim sulur so ban wale besar seni ban sang besar hapo jela jung Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi, the office, Jong Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.